Nakasnong rangshken. Uni upat ba obami hangi pimla balik daladi sekitna trekam juga sorkar sya PWD banpan surok pimla balik daladi kum upat ba snong sya PHE banpan umbam umdi pimla balik sya MECL banpan kapoting elektrik pimla balik sya police department banpan kilat jingara nagatra pilek kumno pilum ya kador bar snong pia sandur ya kata kador bar snong badaga kata kador bar snong pia kren kumno banle hanta ka sami ke ai jimot oh ngin ji no deki nongalam snong ngin ji no yu rang ba snong ngin ji no yu astan rang ba snong ngin ji no yu secretary snong ngin ji no yu ka committee snong ngin pin ko bor ya ka committee snong ngin ai bor ya ka committee snong bagan lek sigi tnat trekam jangga sarkar bantawa ya kita ki jimen to nam ta ka snong ka thau kini ki nongalam snong ki lek haka kerteng jogo dor ba snong banlek sikitna trekam sorkar ai degi jingtho harangkat ke mahor bala pinkuk bor da kador barsnong kata gadi ke thmei jonga sinshar ka kharar kaju kipat ba jonga mauplang dingye constituency kimla banshu lek hidaladi do pat ba support district council kipat ba juga soyong constituency kipat ba juga mauplang constituency kimla banlek du pat ba shate support assembly nakata daw ngijit ya kita ki syakri ki jengi ngijit yu MDC ngijit yu MLA nanda sandali ki snam bagen lek nagbanta jong upat ba jong ga soyong constituency jong ga mauplang constituency banya sat ya ki jengi hapo assembly nang tabanon ra ya ke jingmentoy banya da ya ka ri ba ka jet meriu ban perkat kumnu ya ka lawei ka la shai ka la shisni jong ga jet meriu ba ka ni ka ri ka ba ka jingi baradin sansnem ka de ka kamram jong ini ki syakri banwan su pat ba brong pat ba bi legit inga nam ta gini ki sandli ki snam bangan syakri pi hapo gini ki sandli ki snam oh ngala persyang ban le ikini badi ki tai nam ta ka bit ka biang jo pi pat ba lalu pat ba usngo ya hap urai le si ban ala biang ladong soi hap ong to pi to la biang pila tre tamangim kwa shu ban ai pi ni ai duwe dan bala ban saham ka bor ka syang hu pat ba kadi ka karai ka jo pat ba ni imagri sinshar pat ba Pitrai kanu kanuru lada upat ba umman uang kenyok labiang pemla ban sam ban puram ya kata ndai ke ga bajai ke ngisni wa ngalik keleng-keleng don ki oinga ai ba teu nu MLA berngem tepi ni ong lada pimjit yu briu jonga te pinter hong wa kumno tau MLA berngem pi haba yu tau MLA rujian mapi nam ta santli kisnam dene dene kumno tau MLA lari ki pat ba kidang ting ya kata ka jing berngem jong MLA ban terkong ka peni bagi pat ba kidang sa te mrau ha ka jimot ka jebhat ngini kwa bani bu ni pat ba untip ba ya kata ka jingre ka ju ba ka sinshar ka karar ka binta ka budan na ka sinshar ka karar ka bor bala penkop da riti sinshar bani sandur ya kata ka sinshar ka karar ha ka bajit ni kita ki syakri MLA MDC MP da ka jing start ka jing champang bad bakin snowto ya kata ka jing lai lut upat ba aude menongi ki bekum kita ki MLA ki berngem ari kumno piwan berngem mapi haba ya piru ngedang jit mangi upat ba bale piwan tuklari ngi upat ba ya no ban jit MDC ya no ban jit MLA kamama piru sa stang lai snam bakalangin bread ya piru utau de upat ba ubaka voice of the people party ka kwa abani i namar kata rangile lek keleng-keleng ban pensutu yaki pat ba ngi hikai ki kai ka party bakin sngotu namar don hagini ki sngi ngala dep keren lupa ngom bagani ka election ka pementakan sabun ba ki kertong shimet baru siar pat ba yo kidei ki durbula jongno ngi hapan husiar ki kertong shimet ki bami ban penparya ya kebut o ban tron namar kila i kebut menhagani ek election MP ngila yo arbu arajar sanspa khandai penribut na mau plang constituency nang ni na soyong constituency naka arbu hajar khandai penribut ngila yo adu kat hajar nyos pa nyo puai baraba kenlang ya kebut jong kita ki barem
bat kebut ke bangiyo ngidang tam sa sipo jar lai spa arpusan. Namar kita katau ngilek ban pen sngotu yau paidbah bakin sngotu ya ka parti na kata katau kini kiba mentai kila perkat ani kini kabut prakar ben bat ka scam le kumno penyeng kandidat no naman lagi snong he nang bakan parya kabut namada yeng nasnong ladon jingedei bahayeng para snong parlok para bangen oh ladon gijinga sno bom sutu sutau ti hakata ka jingedei san spa nerus pak but ni siajar kala bandon kala maj no ya kabut jong pra tenre ngingi le chiki paidbah dong ko paidbah bi haba pijit ya kita ki syakri paidbah MDC Emily but jit chu da ka jing snow jit da ka jing start ka jing champagne bono ka jing snow eat hiyeng bono ka jing snow beat menta kam don shu o paidbah o men syate wei bal ayo san spa tala snow pap banum tap la snow beat snow balada tap yo ta ba yo san spa la light nakapap mlat nakapap kitu kibajit yau ba ai pisa kamdei ka jingjit kadai ka jing syatit wei bala syatit la jemdau menta wanong khayi masi shini rangshken wanwat masi dalau wanwat masi uyo oh kita ki masi ki ba itnat ki nongri masi ki lari bha kiti te da ri bha masi la jong jingri la jong ka jing it ta ka don be mo benut kaynya to masi ban hab ban di no ladi utam masi dala dep di pimla ban ong itu no piet masi ai ba onum oddo mo ni masi jungani ngai sin ai te u ot u e ka shong ha u ngila dep di te ka ju ladangi bakla ban jit nami khamat da ka ba ngi jit ki bangi ai pisa kan mau kam dei ka jing jit ka dei ka jing syatit wat juang ba lada nga banga snow pap te pi la yo pisa tap no ladangi tap ni pen scam ka pap lada hang ni po rangshken ngawan la khot yununu samla ngawan ni he kali san pojar kile bom yu tai bosong dukan tai ushim mi kata ka san pojar ulai u bombe ula pen scam ka pap bom riu lada yap le ula pen scam ka pap penyap riu ni lu ada bishim kata san pojar ni ya arkam nakam no ni supom e toi bru klam dau let no la galinti ula pelat di na ka pap bom riu ula pelat di na ka pap penyap riu ka pap ayu ka bangi ngile abangi jit ki bru ki ba pisa ni penyap ka loi ki pon ki jonga ki jongpi ni penyap ka loi ki ri pa ka jat riu na ka ta dau ka jela meghalia manta ka hir absut ka jela meghalia ka jela ka bau play ula ku ngiladi belum kejelak berus patam magari India ngiladi belum kejelak kalau penyeng lagi jong kijat penban ka jingduk tepan yang ini mata kejelak kali alatip kum kejelak berduk tama kita syadai lambi jong kari India katba kejelak kalau duk chief minister jong kejelak Meghalaya ubadaya seng NPP ulanang ruspa bar ulalong way ni chief minister ki beruspa tam magari India ularunga ketup jong ki sipongot ki chief minister beruspa ai ki jing semua ki syakri ki bagi bagian syakri yang di paidbah oh kelana kiu haka spa tau ke jongki namar badangi lek ban pensko to ye ki paidbah bani kai ban penshai ban kalau masotna bagi ka MP election pada paidbah hagani dasi caja ulah pilih yang kata kajing perang menra yang kajing kalah ngelo adu santu santam nama sispa kinong tepot kibrajit yang voice of the people party MP election santu santam nama sispa baru kebut jeng itu candidate MP mengenai ngidang tam mengiupra nama balai paidbah ki babon kilas dan basu batu mentah ibu tong bagi dia nyopo nama sispa kinong tepot kibrajit yang voice of the people party ibu tong bagi dia nyopo nama sispa balai wak am sutuk bakla yo pyong handi porang sken ti Ardent mas njok MP lawan kop handi porang sken kami berko siap kai kaba ni syam shisha abang ilek keleng MP election kalau hidup sibuk ba kiu kyong ba Ardent ni de non syam kongres ki baklan ba yempat ni la ka seng kongres mentau ni dan ko ban
tang manaduk ke MDC MLA ngin Krishano ya ke Voice of the People Party. Kata ka di kita prinsno nakata daw ngiyong hagani ke MDC election ngi kirmen banginum sa haju kata kabut ngringin ng kiu kata kabut kam day tang kata ngali kendu sipun ba kipriu kipa Krishan seng rulum kipa it palat iki seng rulum kipa syaya iki seng rulum kipa soto badi tang seng rulum ke seng trari kipa aban ya ta ya ka hok jongi ki trai muluk ki trai jaka dei tang seng rulum kipa aban pin scam ya ke jinong trai ki ya ka kendo ka syap iki malpo kendo badan penne ya ke jinong kerpang ka jingi kiniru Kombakalong kiniru kong Ardent mentati ngilayo EP ya ke dur ka dar ka bersisha kaktas nam ngila ne agi seng rulum mentati ngilayo isha ya ke dur ka dar ka bersisha jong ini ki seng rulum ani ha ka for election bakiwan ben Ahmad Jungi paidbah ya ke Kongres kiwan ben Ahmad Jungi paidbah ya ke NPP kiwan ben Ahmad Jungi paidbah ya ke BJP dalam election part lada sinsyar ke Kongres ru let's no lang lada sinsyar ke NPP ru let's no lang delawan biang election ben biang ke Kongres ben biang ke BJP ben biang ke NPP kabala pelong yi ginong alam juga NPP hagan election MLA baladap arpulai bakimla syashu kila pitar lep kimla setshu kajimbitar kimla kanshu kat hadu bau deputy chief minister jong ke jela Meghalaya ula pretending ye kita kiseng riulum kibaya trelang wong kumno baro sansnem nye donlang hakaju ka sorka baro sansnem nye trelang nye yatlang menta hakapor election sali pikno tangi up the dep election ladang impat pensyong tunum bos yepi katam ni pekran Ardent play gilat patai gubor kini kinong alam seng relum haga jaga bikin kindit penriu haga jaga bikin snow lerang haga jaga bikin kelabumut sarong teman lahat numbas kan kampengat lerang snow podor kinong kersan kibai kiong nagatakadaw Ardent desa tangga VPP kasen trairi kabadani ke nongrim kabaskem bat ki nongalam kibayeng scam hagatakan nongrim namar katakadaw ngilarai bani dan rengkat no batpi nagatakadaw ngidan ke jingkermen kabaskem bat ni butong ngenom artetin bahagane ka MDC election ngenyo nyo po naga sispa kinong tegbut pet menepi hagi social media hagi news jaayu se Hills upra ulasar malaki constituency but upaipa ulami clemjing shifting clemjing saliashu namar kata kadika hok ka jinglat yu jong upaipa ngis ngau tenat baling bagai jingikai ke jingi ling bagai jing pensngau tho ka bangi pensngau tho upaipa amta usngau tho shisha ya ka bor kai ke bangi kai ke bangi i gini kisni o ka jela Meghalaya kadai ka jela haga baga bamsap kalanang pur nakaway ka jaka chagaway ka jaka kiba duk kilanang duk katba kiba ruspa kilanang ruspa tenamal tangi kwa ba upai ba on snoto bamday ban lesting yakani ka por ngimday ban lesting ya ka election ngimday ban ken dautala ngimday ban kenya ka kum ka kam kai kan mau ka kam yap ka kamim pijit pirai kalawai kabakumno nagamta ki kon kikti ki janga ki jongpi kaladai ka poringi bangin kindit benriu bat nganget habang apek keleng-keleng habang alet ngalabanong ba upat ba ubajit ya ka Voice of the People Party haka election MP Shemlajit tang nagabanta ka MP election kay ka bangi bangalet keleng-keleng bat hangiru ngatip kanong kumju upat pa ubajit ya ka Voice of the People Party haka MP election uklem jit tang nagabenta ka MP election ulajit lupa ya ka PPP hadu arpo pra katakan ka bangi ulajit lupa ya ka PPP hadu arpo pra
Pila benong mentah. Beliau Ardent uang hadu arpopra. Beliau mau hadu lai pulai. Beliau mau hadu lai popra. Nama runi upat tak mentah ulas start. Umdi isu tu upat tak ubam sutu ya ke benta. Kemudian nak sensyar ke kena. Umdi isu tu upat tak ubam sutu ya ke door. Bat ya ke bor juga but. Umdi isu tu upat tak ubam sutu ya kata ke jingdon kam jongki parti ki baklan. Ulah kelalong upat tak ubasta. Kumbagalong ngai piru pias ngau kumju. Kat syabalet upat baong long kat balong jakat baja ngin aila dia ke VPP hadu arpopra kabamut nadu arpopra ngin bishar ayu ke PPP kale nam tajungi upat ba lada kala trehak ngin beteng ban aila lada kam trehak ngin pret utau de upat ba bariyo ke jingsta kabangi ngale hikai ko ki pat ba bi den mar katangi pins ngoto ye ki pat ba Banong, ya ki pai pak bangi don kam ban sngotu ya kata ke parti ya ke jing don kam jongga parti. Kumbangalongi pi menne labun ki independent candidate ki bami partai menta. Odon ki ba petno na ke NPP dan ki ba petno na ke UDP banyo kunno kum ki kertong simet lada kli lada ong beli pat pi milih asyuk na ke NPP beli pi milih asyuk na ke UDP ki ong kumno ke parti ke datang ke uniform. Ke parti ke datang ke uniform. Habang apet ya ke jingkren ke jongki nga kemau yu tu mersiang syadan tedong. Latu siar palat. La janlut ki siar na ki tliwing ju ki priu. Baitu anda pat ba uladom unong song snong ong toli ini mersiang latu siar la janlut ki yeng hasnong ini ap kedong no ngini ap ketem no ngini ap snong no ngidai ban yo ini mersiang tu siar onda kila ap snong kila yo kem trak itai mersiang agawi gesmi bat onda kila yo kem kila le kumno kila mat no tudong jo itai mersiang bat ki pelat yo to mersiang itai mersiang klemi pertai syu kat bau tau tudong 4 jam onda la jam tudong ini mersiang lemi pertai biang. Oh ki para mersiang onda kila i ki ong kumno ari ko siang sinu pija bro si katangim ji isu onang tabali tu tudang jong pi kum tu itai mersiang kami tu hok pa ngatu si ar plat pi lap new pri mat tu tudang jonga iklamong kum ta iklami tu hok kum ta i jubab kum nu yang em la kum ni ken kam kelut met snow badan hi u tau tudang lejong Sngau kumadan hi atau tudong lejong nrei latrei ki kam tu siar ke besir kai kiniru ki ba pet no na ke NPP ki ba pet no na ke UDP ki ba ile kum ki kertong simet ndei namar ba ke parti kadai tang uniform namar ki sngau tu kal air hari kasi jainti amata banyele NPP te o ka e than bo pat ba on jiet banyele UDP ru umdan le air kam singan banyele independent nakataraw let you pat ba kum u independent kam dei shisha ban lait lut marwai ngemla ban tawan hapot district council ko ki pat ba bi marwai ngemla ban tawan hapot assembly kabaduna ni don kam kan rungut kibran ke jo ke jingmot ke jo ke jing perkat ke jo ke nongrem ke jo ke tong bagen don hapot district council bagen tawi ki an bat ki policy nagamta jongi upat ba kabaduna ni don kam lai puingut kibran ke jo ke nongrem ke jo ke jingmot ke jing perkat ke jo ke tong bagen tawan nagamta jongi upat ba ha assembly marwai pimla banit tawan ha assembly namar kata kadau ka parti kalong ka bedon kam manopan lum ya kita ki kan rungut ki bedon ka jo ka jingmot ka jo ka jing perkat ka jo ka nongrem ka jo ka thong manopan lum ya kita ki lai puingut ki bedon ka jo ka jingmot ka jing perkat ka jo ka nongrem ka jo ka thong kan dai tang ka parti namar kata wat sha elam bagala ko ki patba ha kita ki kertong simet dei ban jit bat ka jinga kun hakane ka kinti ka pamanta kalong hapreng ar kenhon kawai ka kenhon ka balet show pat ba banong ko pat ba bi ka sinshar ka khadar kadai ka kam ka kintang kadai ka bakut ni kwa ban wanra ya ka sinshar khadar ka bakut ni kwa banile thma persha ya ka bamsat ni kwa banile persha ya ka jingdok bat kawai pat
ka kenon ka bong let la shanopi ban penkut ya ka politics let la shanopi ban wanra ya ka sinshar ka khadar ka bkhut namar kata ka shong happy ki paidbah baru ki seng sang pertai ki bedon naga jela Meghalaya kiong lila shano ban penkut ya ka politics o pis ngap situ Ardent penamla kita kidai baru ki seng nadu kita ki seng ki bedon naga MDA kentop ya ka Kongres bat ki independent kadai tangga VPP ka hapan ya kun persya ya kini ki seng sang pertai baru habang ni seng ya ka VPP ngimut ngin hap ban let show paidbah ban pensyai ban pensutu bat ban ya kun ni kita kiseng san pertai ndrei menta oh ngilhap ban ya kun om dei tangi kiseng san pertai ngihap ban ya kun ya ki tu kinong tho kot kubor ki bayalam baklayu paidbah ngihap ya kun ni tu kinong elam snong ki ba peni ki jing syaliang ki ba persang ban khangla ngahap ban ai kublai kerpang ba rot kumrang ba snong jong ni ga snong oh ngatip medan ringkat ban ngi haga san pertai haga politics ndrei sim lale pamdei kumunong alam snong lo ai lai lu jingi kanigin gidi ke jinglong ngimot baong ba bangi kwa ngim kwa hiba baro kita kira ba snong kinsu kersan lut jingi lani kinsu penpau pertai ndai kinong alam snong le ban penpau pertai hagani ka kam election shanu ki kersan shanu kim kersan namar teng teng kadon ka jing le si hadi na bot mo tendrei kanigen pipniat hok ekakam namar ka an kam syade benong baphangi nakatadawngi haptho sa sarkar badon kinong alam snong ni krem kenolo di baro mar omboro kiborong kumta ni hap banile atma persyai kita ndrei ngiong kamlele o namar banga kren ya ga jinge ju beduk namar banga kwa ban rat ting thong ya ga jingduk namar banga kren persyai ga bamsap ngala kelalong uding sandok menta ngal kelalong sok pedung rengong kamper Ardent snowy lalu paidbah ukersan ngin yat bet sakmat ban rat ya ga jingduk ban rat ya ga bamsap ngenom salia nganum puslai ga jingkento oh ngam puslai ya ga jingkento ben sakat ba ben keren sakat ba keren u Ardent nang ni usngap upen mi shani min mit utia suk kenjai namar kata ko ki paidbah bi ka jimi jaga voice of the people party kalong banile persya ya ga jingduk ngira terang ngitip ba ka ri ga ji kala de balong ka ri ka ruspa ngila de ban la ban yeng halaki jong ki kejap nama kata ka don kamingi ki paidbah bangin long ki basta hot ngamong bagi paidbah ba pinsu ngedlut kai ga bangi kren pila ban artatin namar balai ngila sya syukur labiang ngila sya syukur labiang Dehi ban artatin noi tanggawe ngaong gigi paidbah abang lek keleng-keleng pila ban artatin ni ka jing temu ka jingi ndrei snobha wat numpat kentat ka ba pimpat persang namala da pila persang hadin sansnem kumong ngem dan kam syu panon pan ya ka jing kerpat napi ba pin kersan ni pini i kita ka jing trei stom ki bangingin trei nakam ta kumnu panon ra ka jingada ya ka jat menriu ka jingi na syukwa ban batai ya kejingat lenti jong gajat benriu hakita ki spark li gisna la tip yangi kom gajat benriu tip beriu tip lay gajat benriu khas haswa baganwan kejingat kristan singini ki vilom kejingi tu yo play bo im kila money yo play nadu kinong sinshar kila pendam garukom kadan ka pamblang smith kadan ka pamblang yodo kidan ki jingle niam jong ki doloi bat ki lingdo ki baki jule ngitip ya kata kani ka peni baka judgment riu ko ji naduk kinong sinchar ki pendem melody ha ka man ka job play na kata kata la tip ingi kom ka judgment riu tip play men badang kentong ka pertai bat men ba ka judgment riu ka hok kadang yang rasong ka judgment riu kala itu yo play bakala syakri bat ka judgment riu ko ji ka de ka ba it ya ka hok ko ki pat ba be ni ko asi ki basinshar ni don gis im ki kme ki basinshar ni regai ka kai ka baja kilawan ki pareng kila jokma ya gini ki hima khasi kila jokma ru ya gari India kila sinshar ya gini gari ka jongi bat kumju ya gari India ki por ki sni ki snam ki ya haga bagari India kala yeng persya ya ga jing sinshar jugi pareng ban ya kon ban yo no ya ga jing laj lut
naga ti jongki dole bat ki pareng ke laban ai ka jing laj lu ya dari India house name kat kandai spa south new bat ki nongelam jongari India kila tau ya kata ka dorbar Balatip aga ketin pareng kum kata ke Constituent Assembly ke dorbar ke bakentup ye ki riustat ki reshampang ki pro jabing ki krau perkat bakini tir bakini tai bakini sandur ya ke riti sensyar lani ke Constitution jong kari India ong isngo pengidipan angu yo play kum ke chat benriu namar teh ka bakum kata ke por Ublay ula say we rangba naga judgment riu ka jongi. Mau daw rangba uli bangitip kum uba joy. Lani Reverend JJM Nichols Roy. Uni ula yolat balo udkot jong kata ka dorbar. Uni ula yolat balo udkot jong kata ka Constituent Assembly. Shimla pinlen ay ya kata ka lat ka kabu. Ula ya saj tinge snap ha. Bapin snotu kumno ka jimot jibhat jogi taki nongalam ka jingi. Uni urangba ula ya saj tinge Hagataga dorbar, hagataga Constituent Assembly, bamangi ki riulum, ki basyong agi jaga rilum, ngidon kam hapok ka jela asam, mangi ki riulum, ki basyong agi jaga rilum, hapok ka jela asam, ngidon kam ya ka an ka kerpang bangin sinsyar daladi yalidi. Nawar balay niya per na kiti kar ka kolshor ka jungi ka ya per na ka kolshor ka jungki ka riam ka jungi ka ya per na ka riam ka jungki ka rukam bam ka jungi ka ya per na ka rukam bam ka jungki ka rukam bat kendo bat siap ka ya per na ka rukam bat kendo bat siap jungki nang ta ka rukam sinsyar senong ka ya per ni don kam ya ka an ka kerpang bangin sinsyar daladi yaladi hapok kata ka jela asam bat Hapreng shibon ki jing persya laptiang ya kata ka jingasat bat la kentup ya ka krenit ka bahenriu lani kata ka 6 schedule hapo ka riti sensyar jongari India lingba kata ka krenit ka bahenriu la penkai ka district council ka kamram juga district council kolong ban pen scam ya kata ka jinglong terpang ka jingi ban pen scam ya kata ka rukam bat kendo bat syap ka rukam sensyar snong sensyar taun rei jayu hagini ki snem ki babun ka bangi ngimat ka district council kala klalong penban ka jaka ban pen pachnong patau musliat tuklar yiki kam snong klem nong rim lawan ra ka jing snow kenhon party haga jing trei jong ka district council kay ka ta rukam bat kendo bat syap jongi ka judgment riu ngidon lai rukam ka rukam bat kendo bat syap kadon ka rikinti ka bade ka kendo shimet ka jonga kadon ka rira ka rikur bade jong ka kur kadon ka rira bade jong ka snong ka tau lene jong ka rat ka bas ngosi menta ki babun ki jakarat kila kalalong jaka shimet namar ka jing subut bat ka jing donbor kani kalong ka jingdo ka bakraw yo paidbah ladi ki jakarat gini ki singi ki pamanta arspa laispa ekar shaki ejen juga sorkar ka patit ka lapat daga sorkar na kita ki ejen andak la thiet menta pi kala thmu banai shaki gitar lengba ki company hagarukom juga lease ni don ni ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kabam sha igitar ban thiet kendo thiet chap hadin bangila yo ela ka jong jela la thaw ya takan ndrei menta kila sam cleo bagit khar kila ban yo aga kerteng jong ka roi ka par ka company ban sengkam sem jam daga taka lease sun post nem rail post nem she's pass nem way by what commitment tisho bakan wan passion namar ta taka daw ka don ka jima ka bakraw kandon ke jing kerdo kendo bat kumbalong ke jela Meghalaya ubadon kendo udon tang arfu saw na ka shispa nyaw pun riu nong shong shnong haga jela Meghalaya nyaw pun riu na ka shispa ude ubam don ya ka kendo ka syap lani ka lingkot ban ying ban tau ying tau sem kata ka de ka kana samri ngalara igane po assembly bane kren nrem don bapatiaw ki bridge ni kilanang duk ki nong rep kilanang duk ban rep namar balai ki jaga rep jongki kila syadino menuba perkat jingi ubarit swag election de ka it nong rep swag election de ka it baduk tiplut yaki jinge jo paidbah ndra dep collection ni imim pek yaki taki nong elam kuji kiba kius pa sendet apo ka sansnem Yele election ya di Alto di Maruti Messenger election Thiet Fortuner Kau Sopo San Polak
tayeng ki isur kai lara ka boys of the people party ka wan hakabor ko ki paidbah ngin pen ko ya ka ni ka bamsap baro na ka jila ka jeng ngin pen ko ya ka bamsap bat kumbang laong ngin map da lele ruem ya kito kibla don benta ban luti ya ka ni ka ri ka ba ka jengi ka shong hau paidbah kumno usno namar ta kata ka de jinya linti jong ka jila ka ji kanu kita kinongelam kila ya kuntinge ban penyo ya kata ka an ban penne ya ka jilong kerpang ka jingi ka por kaya bat kata ka kinhun kinongelam kongem ngim long shu bangin tang hak sa apok ka asam ngini kunno ban lak no nak asam ngini ban yo no ya ka jong ka jila kala don ka jinga peliu jingmut de house nem kat kandai spa san busau kila stang kata ka jeki ban yo no ya ka jong ka jila kala don ka jing pertaslah hakalenga ri ka ka jingi no hill state no rest ngatip wat nagani kadong katan don shibun kiri teman kibali don benta kata ka hill state movement lani ka jingi ban yo no ya ka jong ka jila ka shimpor haduk kat prasnem baga sorkar kan ai hengi ya ka jela ka bapura nadu sanpo sau ngiyo aduk kat kandai spa anyo puar bat ngila yo ya ka jela nringim shimla yo ya ka jela pat ringkat ki an ki baklan kibania dayangi kum ka judgment riu na ki an jaga sorkar India shibun ki an jaga sorkar India kila trekam hagani ka ri ka ba ka jingi kila tuklar ya ka rukya ka kolsor ka jingi kila penduk ya ka kolsor ka jingi kay gani ka kolsor ka mangila du menta ka kolsor let be merat ka let be merat ka dei ka kolsor jo khasi ki ong let sikar ndai menta don shu benut balik siat merat nor kala trekam ka wildlife protection act an jaga sorkar India mentala dawan rung besen hing jo piru pimla ban penyap hapsul kemha ban pelak no yu lani ban ai no ban sumar kata kadai ka an jaga sorkar India muslia ki an jaga sorkar India kang ti mau ti syap ti mau sun ti doyong ka sorkar kam shimla yak sat borong em ni la jutrai yegri ka kam bon ki brio ki ba em naga shok mauria ki ba em naga ti mau ki ba em naga ti siap ki ba em naga ti mau shun ki ba em naga ti doyong em hoi ka don kam bangin sumari ka mariang tang ba em nyen hap ban taula taulenti kumno ba ki brio jingi kinyo bani trei bani petengi gini kam rem la perhat kumno penban ban yo jingmentoy menta don tang kat tu kat ningut ki bala ban ti doyong kat kum kata ka policy jong ka sorkar jala kimdom ni kijing smokia ya ka ai ka bakin nongalam jingi kelai kun doyap wat kita kiba pinyo hangi ya ka jala ni mi mangi ka voice of the people party ko ki pat babi banya kun pat saisin daga jingershan jaga judgment riu daga jingershan jaga judgment riu bangin yang khmat jaga sorkar India banong lada yo naga pila ai ya ka artikel ka balai spa anyo puai lada yo mizo pila ai ya ka artikel ka balai spa anyo puai ji nang tai ki Manipur klempan pi ka ILP balai pemla ban ai hengi ya ki an gi baklan bangin eta ya ka ri ka ba ka ji ngin hap ban yeng but lari ki paidbah ki shania haga voice of the people party the voice of the people party kan mi perthei tang bani kun election kan mi perthei tang bani kun election ngimi ban pen sngotu yo paidbah ban pen ko bor yo paidbah ngimi ban pen yetli ya ga judgment riu nyenam alat ban paria ya ga judgment riu ndrei ayu kala jah kini ki snam ki babun la paria ya ga judgment riu daga jing snow dong ga jing snow tan ga jing snow kenhon balang minta ki snow tu bamla shu ban le ya ga ni kal air pra kira sedang saban kangla ban pelong jingalang plei mau kidan ki snong ki ba kangla ban ai permission ningi balai ni mar kim kwa ba ki paidbah kinyo ya ga jing pensai ndai tangata minta ki sedang saban pintobria let shiki jaga ki bedang bon ki bedang long khasi ki ban pat long kristan let shatu ong pi pim tibi ka PPP ki di ka seng san pertei jong ki kristan let shabadan Catholic o ka BPP ka ba persya ki Catholic let shababun Presbyterian ka BPP kam burom kam snobhaya ki pia ka Presbyterian o ko ki paidbah kila persang ban pentami nrenga kwa apa pipintip
Ngakwa banong hagani ka por ka bamenta. Amdan ka parti haga chilla Meghalaya. Kaban buram meka kinhun jinget kumbangi buram mangi. Haga Voice of the People Party nadu ubang palong Kristan uyot tiket. Ubudan haga balang Catholic uyot tiket. Ubudan haga balang Presbyterian uyot tiket. Ubudan haga balang Unitarian uyot tiket. Ubudan haga balang Jesus Christ uyot tiket. Ngempet yapi ka jatmriu hakanu ka balang pidon. Ngempet yapi la pilalong Kristan em. Ngempet yapi kum ki parado ki parasnam. Oh ngi kum ki nongelam jongga Voice of the People Party pimut ladangi yahat linti ngilap yu briu pemensau leni ka briu ka pemensau ngindaya keliswa pilalong Kristan em api. Opidon na kabalang UM ngiem don por namar katakan day ke jing perkat hapo ka parti ngi don lut baro namar hangihi ka jinget ka day ka jing snotu jong ubriu marwai shimet parublay uday ublay ban bishar ini amdon ubriu bala ban bishar ini kat kum ke jingle hak akhir ke ski haban yeng hak ski kadu ngi haban ai jingkeng hakmat ublay pikrau kano pirit kano nyerenti hagasngi bishar ublay un bishar ublay uban rai mano badai mano bamdai ngi ngim kwa banwan ra e jingis ngo per dong jingis ngo per ken hon balang oh plai u candidate jong ka parti UDP napo melim uang kumno baka kertong BPP kadai kenong way so pala sa halau sotun sa halumoba la along nong way ukasi ubasa hamarbi wan rangshken la along man nong way oh para kasi 10 kilometer ngia jingai ngil along nong way wan har patio mama ki aisun durang bakur mentalinya sekolah kam kiukerdan de ipa oh nang tei narangshken hang ni hapo soyong lalong nongway menubon ra igani garukom perkat ka bakim balay la paria ga jabri ga jing snow dong ha ga jing snow tan kemau ka Voice of the People Party kami ban tesong ya ga jabri banwan ra ya ga jingetli bat kombagalong ban numpet po yeno ino ka Voice of the People Party kala ai tiket iki konswet iki bedok iki riu kentai namar nginget baka sinshar ka kadar kamdai kanong kinti jong ki hespa ko ki paidbah be jonga ka sinshar ka kadar kamdai tangi taki barben ka platingka ubat teli ka platingkaru ngin ailat boni kit lingkor lem namar ngem tho yau kurtong lani usyakri da ka jingben jong ka platingka namar kata kadau minta ka syong haki paidbah ken ngem snoe bungi ongingi bagade ka parti ka beduk ka parti dok ki ongingi VPP very poor party ka parti ka beduk ha tanggi syukiru kami don ban pelong jingelang kami don pisah teman isna pandal teman Aisyah aidut ngem snow pair namar ngitip baga jelaj ngi bonu beduk ngin say pait aga election nagawe ka election sagawe election job beduk ne job kita kibarus pa ladalap dangbun beduk ke BPP kan sinsyar ladalabun berus pa ke NPP kan sinsyar ken mau lada pijit lada piang isi ke NPP ola ijlep yu tau konrat ndrei lada piang jit ikini ki parti ki be trelang kalong kumbajit ke NPP kumju namar ketara unang kenyo labiang kato kenyo ngin alat no yang ini keseng ke betemai keseng ke badan ki nongrim ki baskem keseng ke badan ke tong ke basyai keseng ke badan ki nongelam ki badan ke jingkit kli ki bayi ijngai kumno pengin penuan dur namar kata kadau ko ki paidbah kat prasnem ke shimpor ya kitu ki paidbah ki bayi ki ilstir minta tang kendat snem kanum shimpor bangin yo ya ke sinshar ka kadar ka bukoj nganganget tanggoi balado blehi ula sandur baga BPP kan sinshar omdon mano balaban kang ya ke BPP bagan sinshar ya kan ka ri ka ba ka ji namar daga don kamingi ban pinskem ka don kamingi ban pinskem ngem don kam banting scheme claim yo scheme ru try nginum yap hi hakini kilai sausnem ne yo yap no na dem yo scheme
Ka Emily scheme ka di ka pala sandur ka di tangban aila diu Emily ba unumlek pli sa ka constituency. Hendrai ka don ka jing bam sap ka ba shirkai bha na ka Emily scheme ka BPP kan klilut ye kini onda kala yo ye ka bor sinchar ba ka ba tikna shen ngin yo ye ka bor ban sinchar ye ka ni ka chilla ka jing. Ka NPP ka da tin that menta kam kwa ba ka BPP kan job ye ka MDC election at GHADC but KHADC namar ki tip bala ringi sinchar hang ni ki pat garu ki lapai khmat lupa mantai ga election namar satai ryong ilang ya lara ka BPP kala yo jing shenya ne ki pat khasi ngi ki pat garu ngi nai ga jingershan banwan ra ya ga sinchar ka khadar ka bakhot namar ki tip bakata ka diga nongrim ka bangi ngi yeng kom ka party ko ki pat babi namar ka ta nga kwa ba mapi ki pat ba nongshken Pinom don sabar na kata thma ka bangi kon kani ka thma ka bangi kon kadem ta kini ki longdin ki mandin ngakwa ba pinan kam ya ka jinglai lut ka jong pi ban jit ya uta upri uba pi kwa kalau don go ka jingja kani ka MP election baladep don go ka long kemi ka badani wi kon senrang ubadei unong kit kam uba khmat jong ka NPP ulong ya ta ka kemi mai pet mo mai nga de unong alam ba khmat jong ka seng NPP Pin hap kershan be ya ke NPP lada pim kershan temai oh pila penleran la penjab ngala ja buram lada pim kershan kada ka kemi ka singap bek dlapoi ka singi tepot utau khon la pen kan mau piang mei pet mo sibit phek thep be ya ka kot ndrei temai pila penleran bat penjab buram ngau khon jopi namar ngade unong elam ubah khamare kumno ngata ka kemi kala jubab tong khon sya yang abangan tep abangan mensim jenga ka kwa Sya yang abangan tap agabaga mensim juga kahon. Sya yang abangan tap agabaga mensim juga kaman. Ngam tip langan dang yo lat nem ban tap bot saka way pat ka election. Kisni kisnem juga kilanang yad. Ngam snow bangan dang yo lat biang sajisin ban tap bot. Namar ba kisni kisnem ki juga kilanang yad. Nagatagadaw ngan lek ban tap hakabaga mensim ke junga ka kwa hakabaga mensim junga ka hon hakabaga mensim junga ka mon ngan let ban tep bet hau pra kata ka di ka jibab ka kata ka kemi kalai ka i jiu tau khon ndai kam perkhat tang na kam tau khon ka perkhat ya ka loi juga jat brio namar ka snow thu de stang ni ka party pra ka badan ka jingkerman ka badan ki nongrim ki baskem bat ka badan ya ka ta ka thong ka basai ki klung ki kena ki pai shaga boys of the people party kalong ke ki ka bapla kat shabalek ki klung menen ngapoi hakoi ka jaga ngani thu ipikat bangadang songkai hakata ka ying habangarung lawan mere iwi klung ila piam yang ketika ying ka bangam jurung menu ngalik tang menin bani ban jingo iwi teman iba kwa ban dia kendu idana pring ke jistom ngalalet kata klung lawan mere keduk pe piam ya pidi mama Ardent ngongho ngaru ngakersian pra kata ka bapla kapam kabampat jujakot bagi kelung kin kende mensim kan ni kampat ju kam jakot bagi riu temen kinda don kata ke jing sngokia nomor kali i baka don ke jing ma kapa up ya gari bad ya jat menriu ke jing ngilolong ke jat menriu kapa jam tam hagari India oh ko ki paidbah larangi ngim don ke jing it ya ka jong ke jat menriu mano ubonon ban it ya kani ka jat menriu ke jing larangi ngim it ya kani ka ri ka bau blai ai mano bonon ban it ya kani ka ri ke jing ki Israel haba pipet menta kile atmala kanu la shisnem tam kumno kilaban yeng habala kirta weri ki ri ki we ki ba hertma namar ka minsim idri ki kloy banle yaganu ban yap ban ya da yagani ka ri ka jing ki jat briu ki jongi ki bedan sikri ki dong ki than chate lami ki naga ki mizo ki yeng ban jada yilakari nadu ki nongelam Pimut kini kin ano kani kari ke jongki hangi kin snows nai ani mafiki khasi bapli kumni alieno what kmelenti kay ke baja lektor asam shanagalam syasiat lektor mizoram syasiat utu MP li po parlimen ongla da kami pet kala yablut ni pat jayi ki bridging be shong border umdai tamba ka kintur pot kadawan ban piniap dusman ru ka asam manu basaham
Kamno ngingin lek klem tar stay sa border tangkum kita kibri ki basnokia ngala krani kini po assembly ngala ka sarkar kamla ban ngai jingada ai di kitiar kitari kibri jungi ki bisong border bagini dai la ka jonggari o imlung ban pechisha nakatara wat perkhat tangel leadership wat slow bakala biang gali kawan jopi o ngadon la kali ngadon la ye ngadon ka kam ka jam ka biang em perkhat lem nam ta ka cek bri perkhat igi tu kibri ki bisong si jaka kaput perkhat igi beri ke bisong siki jaka nong kendong ke basyak lebeng namar kata kadau don shibun ki jing tko haga jingat linti ke jingi kom ka jela hakini ki sanpo atli ki snem ka don kam mingi namar taban wanra ya ka jingkala tilada mapi ki paidbah rangshken baro piko abye don benta haga taka tma persya ga bamsap haga taka tma persya ga jingduk haga taka tma persya ga jingle siliang khamat haga taka tma persya ya ga jingle bor kam don dagoi kalinti like bapini ai tigamon ka ketiga yang yaga boys of the people party ngini don penta hakani gatma but shen ngini I shisha yaga jingkala kumba upatba jongari paro koi ula jit but rai lupa yaga boys of the people party hadu u arfufra ngangai kata kalung kumju wat hangni hapo rangshken ru ladaga one election MDC lene Emily ngilarai ngien numpai shu shakadiang ngien numpai shu shakamon ngien aibe ka jing kershan ka batenge ya ka boys of the people party odon give onga ba Ardent kila penyesri mekanik MP election kom ka quarter final kyang ba Ardent pila job ya ka quarter final but kila penyesri mekanik MDC election kom ka semi final kyang lada pila job se ni ka semi final pendra suk ya ka final o kalong ka jing penyesrim kalong ka jing penwandur ka basyong nongrim laringila job ya ka quarter final kumbangila that job balaringi job ya ka semi final Henry larang yemla apat ban job ya ka final ngelamla ban ra ya ka kop jong ka jing job tenamar kata kamdon jingmot bangin job ya ka quarter final kamdon jingmot bangin job ya ka semi final larang yemla ban job ya ka final kadon kamingi bangin kut jumut scam triang bangin day ban job saya kani ke semi final bat ni day ban job ya ke final hang ta ke ngarong kanong ke jingkermen nam te ki kon ki kti ki jonga ki jongpi ko ki paidbah bi ki nong Delhi ki pursang ya ke Am Admi party haba kami kini ke seng ke batmai ka lech ki paidbah ka trua ya ledi ki paidbah kyong tong in pursang kat kum kita ki jingkular ke juga ngene pursang bat ka Am Admi party kala yok ban sinchar ya ka Delhi arsin menta ki kon ya ka balai sien ban sinchar kila invite bat khot snow bhai yangi bangin lecture Delhi ka sarkar Delhi kala khot yangi bangin pek iki kam ki baki ki tray namar kitip bagani ka party ka jingi ka party ka bayat da ka nongrim jo ka sinchar ka khadar ka bkhoj ka bam pendon kam pisa ka por election kyong wan si pek kum nongi ngi tray laisien sausien kila khot snow bhai yanga bat agani ka telang ka bladep ngong ani kumni te la jan pois election yang ini lek bat pek shisha ani ngi da snow hun ban I kumnu kita ki school sarkar kilalong kila biang lut nadang sedang ki biang ki kamera kelas ki don kita ki smart class ki don ki laboratory ki babiang ki don ki library ki babiang bat ka door ka batat i nong song snong kala pensting ki jingkit ki bun ki babu school hapo ki school sarkar kila pin kan ria no I ki kon shaki school ki babu ki school private ngamot banong kila pin kan ria no shaki school sarkar pe I ki school sarkar jungi shani kay ke chief minister batai men gani kanu tali ki school ki bamdan khna kanu tali ki school ki badunai ki khna bat ki noi kai o ko ki paidbah san tho art li ki snam ladang ngajumudur ngong mudur lada amdan ke balang presbyterian balang catholic kini ki school balang ki badon ngatrai mangi khasi dan sling mata daga jingdon kini ki school balang school mission nila yo ya gani ke jingnang ga jing start banyak rengkat kerdan bat ki weipat ki chat penriu manla kalai kilometer ki don kita ki mahala klinik ki ba ai jing sumari ki paidbah manla kalai kilometer rabiji do arbiji ki don ki doktor ki don ki dawai ki pharmacy pianglot ki dawai ki test ndrei mangi mata kai ke baca oh ka laringi kren ya ka jing ko juga kot ke kya snow snei snow pangmet dei tang kita ki mat ki ba shem ki ba snow tho dei namar ta ka don kam karki ka jingkala lingba ka sinchar ka khadar ka bkhoi kabala ban lao
ya kita ki jek ki bete yang ikum ka chat meriu ka Voice of the People Party kam ko abanya kerentang ka election mereka ko abu paidbah onum dai so ban susha peniat hangno nrai dalade daga jing snoto on rai ya ka bete menengi wan sesora ngilong artli ki meeting bat snotanat ban ikat sha bangi ngilet paidbah utut ba utu uju paidbah oba ai ka jingkershan ka baklan yingi hak MP election uskem triang longkat balong jakat baja ngitip baga Voice of the People Party kan bat yakini ki artli ki isi bat hangta princess dang ban ui ya kata ka jingkermen nagam ta ka jat menriu ko jingi jayu ni ka sarkar snopla kanusnam menta kiong bakin pinkan rea si pinkan rea itu khar metor menta lanang kelan shua election ngin pendap no hapok kat tatayo ladap election la aja ngakwa ban ong ye gitu ki boong ke PPP kale ayu kat kas he setengah tengam penki surok chano gaja kata ke reservation policy ladang yem yaki mangi ka sarkar kanamrai ban review lani ban pentmai ya ka tu ka bha thungkam kalami ka expert committee bat kani ka expert committee kala penkre mantaban ai ka report sya ka sarkar wat ong namarta baga jingki ka jingsha thangan ka jongi khandai sni tam kamdai ka jingsha thangan kabale nai ko ki paidbah bat ngada ai kublai kerpang i piki paidbah kibal ai ka jingkershan ka baklain ai bagani ka juk ka mensim kan beteng bangen wanra sisa ya ka jingkala hagani ka ri ka ba ka ji sai sin ngen wanra ai ka buram nam ta ka jat menriu ka jingi namar ka ta daw sange ka rukam perkhat mento shimet sange ka rukam perkhat tang balayo jing mento shimet ngin perkhat no kani ka election menta kan per na election baro namar ka election ban wanra ya ka jingkala ka MP election ngila stang kan boot ka MDC bat kan one ka MLA election bat hangta princess nutu shai ba playing kani ka nongrim jong ka Voice of the People Party kalong ka nongrim ka ba pakatam ka ba ki weiru ki jela ken sa boot nuksa ya kani ka nongrim ka jingi te kani ka por ka pamenta lada phi ki paidbah ki bidana kani ka jaga ba kani ka por peace no shisha bakala dei ka por ngi long kat balong jakat baja ngin raikot bang ai ka jingkershan ya gani ka party pra ngin ai ka ketiga diang yau pa Ardent ba ya gani ka kenhon ngin dwailam nam tau pa Ardent ba gani ka kenhon kan yang scam kenang ba gano ka jingsha nyingi kum ka chat mriu tela da kalong kum ta tong ini yang lang bat ngi kinangalam jaga Voice of the People Party ngin ya perta edau ngin ya perta air new ya ka sharp jong ka party hagani ka por ka pamenta ngene perta edau ya ka sharp jong the party batru ngin pen scam ya ka jimut ka jim perkhat kumbang ila ai ka jingershan ha ka MP election kumju ngin ai ka jingershan ka baklan ha ka ni ka MDC election bat kumju ngin up bakan poino ka taga por bangin yo taput no nam ta ka MLA election ban i bangin sinshar ya ka ni ka ri ka ba ka ji da ka ni ka Voice of the People Party da ka nongrim ja ka sinshar ka kadar ka bakot ka nongrim blai ka banginget ka tenrai ka thmei jong ka sinshar ka kadar ha ka ni ka por ka mta ngai wer ki te ki bran shatai la ki ko abani da mta tor lang sini kenang baga sur kanda sawa jam nagani ka snong nongshken bak kan da pelingo ini bobo ini torlang kamangane mat dia kita ini torlang sini ngenya pertajam tang siminit rukanam don bagi blok e kana galinti ini pertalang ini ra ini ti gini kom kada jong jingkershan ya ka Voice of the People Party kom kada bagi jing perta gini kalau lu ka dono temesin kita ini benar sudah kamu yar lang sini ini tan pertalang agar ini jing perta ya ka sharp jong the party ini pertalang bagi kinangalam jaga Voice of the People Party agar ini ka por ka pamenta how pra Saising kamjam how pra Blair kurkui pi we kublai shibon kublai yapi baro Ini rapor leyo so kunto ke jingkram nai candidate ka mofang dengyai leyo so ke jingruat leyo so ke jingkram ke jingkram sa gina ni president jang party
tindak sam keluar squad sekarang yang kini ke jikran bagi lakran aku ampu kawai ke tinggi tempat kecampi paidbah rangshken batu tak kuatnya menino igwik parti mana ke jikran ya parti berputih ada tak kuat kesan aku pada asal kejebab kemisai kebukuan lebih senang hoi lakukan menino ya kuai parti kesan parti berputih atau lakukannya kesan ya parti ini saya sering bertahan haupra ini apa yang benar-benar mengenai jilang kelawai